hi ne ki kinda sngi ka manin ka sngi ni kuno to kalami ka we ki jingkan tho no yo long lam jong ka sen congress ka ong ba ka BPP ka sim ka bu ya ka ne ki issue halo lu pong deng leng ba ka ne ka jing khi jong ka Green Tech Foundation te ka poin ka beneng kong ka bangai kwa ba ni sai ne ka long ba ka BPP kam sim don hang ne na ka benta ban sim ya kuno kuno ka kaji sisa ka basa hi kalong ba kane ka subject lane kane ka issue ka dai ka ba ka seng BPP kala de keren nadu usnam ana jara pusa nadu ka to ko por ba ka sarkar kala aslang ban sim ya ka the ka jaka na ka MECL ban transfer ya ka sa po ka tourism department nadu ka to ko por ngele yui ban ngila take cognizance se kane ka issue ngila tho so chief minister ba ngila follow ya ka to po assembly kat bangi wala dai te andre ka kane ka jeng transfer juga khandau ka yai beteng tat hadu bagan nami kane ka jeng khi jongka seng GTF te kata ka de ka we ka bangi ni sai kamdei ka seng ka ba kamdei ka issue ka badang sumi men nin ka dei ka bangi ngila de keren na du basang bat ni yai continue ya ka jeng parsa ka jongi hadu bagan nami ka to ka jeng khi jongka GTF kata ka de bani sai ka ba ar kalong ban kano ba ka BPP ka sim ka bu ya kane ka issue kalau ban semuthu bakala ya karol jong kalian persya ka BPP hapo assembly kedai ka opposition party te kedai ka kamram jo opposition party ban kedau lane ban kritik ya kijing terekam jo sarkar te hawa ka sarkar hi gale bamdai lane ka ya bakala hi ne kala lenti ka baka kadai ban sensyar ngi poi ba khamtam ha ka bedai baka hok jungi poi ba ka bedai baka kedau ka siap ngi kum kalian persya ngi melawan saja te kata kedai ka ba ngi play ya karol ka jungi pendap hok ya ka kamram ko pai ba ola ban sya tangi ko bangila kular pai ba bangin yang nak benta jun ki ngin train nak benta jun ki issue ki ba ta ai gri ba ja ban re minum sangam ja kata kalau ka bisa nang ta sakoi pa la ki ong ba ya ngi sim kabu tele sengan konsit kendia penong to tu some extend ngi sim kata kabu hari ngi ban kali kata kabu bere nam ta jum kani ka kabu ka dei nak benta ka issue jong ka ja ban reo ka dei nak benta ka jingonong jong ka ja ban reo ba jong ka marian habang isim ya kali isu ngiyo i ke jingdan kam juga jabri jungi ngi i ke jingdan kam juga mariang nama kata ngimla kan snapchat tekane ka kadai ka bang isim ya ka kum ka isu ka bakong san ka bang ngimla man snapchat bana mar kata karau ngi yai pedeng tekane ke jinga khi joki kun samla lang ba jong ka GTF pat kaya mir bar ngi ken kai ka bang ngi la de voice kai ka bang ngi la de friend tiki mi sikene ki kun samla ki bingit mariang ki mi sakmat tekane kaya mir bar ngi ken hanne ngi i ba kadon ka jingya telilang jong ka japan riu jongi leng bagi isu takadang hi kum ka BPP ha bangi kren ya ka unity ni kren ya ka unity leng ba jong isu ka bangi yen ila am dala lagi jong iseng la lagi jong jinga pher ki jongi tenre habang ni wan lam ban tai ya ka ri ba ka japan riu ni ya mirlang ha ka wei ka ban tai ya ka ri ba ka japan riu kata ka de ka bangi manong ipi te kata ka de ka bangi ko ban persyang ya ai ka statement ru re leng ba ka ne ka video ko ko ku bless you